Kasin Stephen Parish Sausemper, haga jinglang khamat ufada Leo Mary Lindem bari Parish Priest, haga sini kong jaga tayo, kelak pelong ya jingtung ya kita main dieng, hagi saudong saukon jaga Parish, kebolong sibenta ban penek pensa ya kami mariang, kerpangru baka Parish kalayu i ya jingtuna ki dieng kisit haga than. Haga ni kesini lawan banyak don lang du General Secretary ka Parish Pastoral Council, Babu Charles Karaswai, u katekis u Babu Errol Marpana, Urang balang babu Gaspar Jerwa bakan tupru ikat santili ki balang sinong jak Parish bat kerang balang na kini kisnong ki balang na sipautili kita nai dieng naman kisnong kani kejaka jungi angne kalong penaselen dan komban lebun ki ki babha menta na kabenta kene kamariang ngelawan wan hangni na benta kisnong ki bafer ngawara kini ki dieng ha kene kejaka ban penjerngam ya kene kejaka dei kini ki dieng ki balang ra hangni Klem ko jingkar ko ko do jong blay klem ko jis e jong blay kini baro khot kem long ye rem ki por lior bajor bahakale er kini ki jaka kolong ka ba paswot bahakale er bateng teng kaju jenrat lot ya kini ki jingker ki bagi don mulumala hakani ki jaka batna kata kadau kolong ba idon kama bandon ka kenja windbreak bagi khot aktin nongwei kumno ban pen prai kale er knang bakan don ta ka bor ka ban jenrat lot wat iki yang kisam ni jik Parish jungi badon hang ni tinggi semua bat aingo yo play bo ai ngi ulang do nong syarai badon kini ka jing perkhat bakumlu di ban lei ai ban wara kini ki jika bakan kan long kanam long senlen ku makalong kini ki por bat nang ni sekmat bakan don ki dieng ki si ki ban yarap ingi bat sakawai pat ka point ka ba ngi penlong kini ka sngi da ka jing ai jingmot bar ka jing penslor jong i para Parish priest kalong ba kini kecaka kan duplong ke ba kam i don ban a jing ya kini kecaka kumpangi tip bagi dieng kisi kilong kebetulan kam hadu kata-kata nak banta ban yarap ya ka mariang bahkan long kanem long ke terkong kan long ke don ban bab mi bat mi ki jingthong ki jingtep lani ki jor ki jep bat ki kanbat ki ba don kam ai khublai ye baro ki long pa ki long kemi ki rang ba balang ki nong yalam jogi nadu katekis ki hadu General Secretary ka Parish Pastoral Council badya phi baro ki bedon lang hangni kani ko por nak jing is bon ke jong ublei ngilala da shisha banya lum lang kumni bad mangi wei pai wei badon hangni ngi don ya kani kamen CM jong ke jing e ya kamariang lalangim don ya kani kamen CM jing e ya kamariang ngin nom da don kumni ha kani ke jaka ban bat ya kini ki dieng da ke jing e kadno ko be itanat isyo men sim ban i ye ki pi ba pi bat ye kini ki ding ki ba pin sa lei chong ba kin sa jingkan mauru na kini ki ding so ki ba hang ne ngayo i bon ba ki ding so ki ba ma pi wan ra na ka benta ban thung ha ka ne ka jaka indang ye kran kai mane ba i babu ba ki khna school kin sa muja hadien ka tu kan snem na ma pi me don shu na mangi ngla temen la ne mangi ngla yap ki kena par kindang ye enjoy nakabenta ban ya ba me kini kiding so ki ba ma pi pilawan ra ban ngas ngo komen baru ba pi klem wan ra ada ki dieng ki barit ki batang supoi katalang ken yap no henry pilati shitom ban ra kini ki dieng ki be itanat ha ka ba kini ki dieng de shisha kombangi yo i ki long ki badon la ki thiet bat ka dei ru ka por ka bangi thung menta bat kini klem art tien kin sami ba da ka jingkar ko kar do artat ha ka ni gsngi ban pene pensa e kamariang ka long ka badon kam ba por bangadang don shaboy shapo mauvri ngila thiet ya ka wei ka jaka bat ngila pen ka la ya ka lau kan tang jong ka balang ka chulik bat kadai ka wei na kilau kentang baneng kong tam jong ka balang ka cholik hapo ka Parish maubri haga diocese Shillong ban ngatharai wad hapori India ru ko bangi yo i kitu ki por bangi riusnem prasnem menshua bakadai ka wei ka lau kentang ka baneng kong tam ha ka balang ka cholik ablai trai kan rat dong bo benta nong sam benta haga kitab Genesis ngila shem ba mami mela thau ya ka perchei bat mela bo ya ka melabo iki jingthong jingtap bad melabo ya kimrat kimreng bad nishem baga kitab Genesis ka ong babaro ki bamami melabo ki long ki babha kenrat ni panmap nami kani kapor bamangi patkom ki jinthau jongme baki khon jongme bangi ngela pom ngela pendu mangi ngela thang ding
mangi ngila thang renga mangi ngila pelong ding thang ying yakine baro ki ba mami mela thaw wan mela bu baki long ki ba ba bada shisha mangi kan rat ngila bam du lut ngim ju thung shu ngi shu pen jat pen pra yakaba mami mela bu ablay try kan rat kan ikapor ngi kum ka balang kan chulik ngi pan map nami kine baro ki blalle de ki men ki para ki prasam de kan ikapor kum ki rang ba jong ka balang baki nong yalam jong ka balang ka chulik ngi kwa ban hikai yau bobon yau balang bakani ka kando mission ke jongi kan kalalong kalau kentang barkum juru kilom jentep jongi kin kalalong kilau kentang haga bamame men pek men kmi I ba men yu I bakine baro kin long biang ki babha da marmangi ngin rap ya me kan rat da ka bamangi ngi trei rengkat kumba mami mela ai hangi ki khon kikti nyat rai rengkat ban pen he pen san ye ki mentaru ikini ki dieng ki sik ken rat ki berit ngilawan ra na man ki balang shnong ban pen he pen san ha kani ka parish ka jongi Hublay ko Maria kepada apa kejingai utranu palagar ku pana pringitai balagar ku sok po jong pau Jesu ko Maria ba ku kimi jong blay kedua na kebenta jingi kinong po manta berapa po jingi ap jingi amen Let him take up. Go.